Ningkong na kamenta ka Jingiaseng Kynthei KJP Synod Pdeng nga pedang sngo baha ya pi iwei ki balak bandon hang ni bat ki turu ki bomlak bandon hang ni reg ba pek ikan ka program lengba ka media ministry jong ka KJP Synod Pdeng ai khu ble yi pi ha ka keteng ka bathyang bat ka bom ju sha job ka jong tribe no pen im jongi u Jesus Christ nga ai ngu yu ble ba ula penla yengi bangin ya don hakani ka no phai singi bat bani shibynta hakani ka quiz competition halor ga Gospel U Markos balapan baik da ka Jingiaseng Kynthei KJP Synod Pdeng kum kadak jong ka JINGRAKHE ya ka Women's Week and Women's Sunday jong news nem arhajar arpunriu da ka jingi trailang ka jingi rengkat bat kini ki paralog ki jongi ki bedai ki technical team jong ka Spain network jong ka KJP Synod Pdeng ngangait bakani ka program kan long ka JINGRAKHE nak menta jongi ki bron hang ni kan long ru ka JINGRAKHE nak menta iwei pi iwei ki bayak ban pej ya kan ka program ha ka YouTube channel jong ka Synod the shwa bengin ya shaprang bengin beteng ya kan ka quiz competition kabad shibynta de ki presbytery ki badan pok Synod to ya phai shwa shu blai ha ki jing doi ko blai ko pa jungi u bah beneng sa shi sin pat iwan hajan jom me pa be it ban ai ngu ya me nam ta ki jing bah ki jing isnei ki jom me ki batu ki baslei nak mta jungi iwei pi iwei ni ai ngu ya me blai ba bah nak mta ki jing don rekat ba ki jing lam jom me ki jing seng the Synod ki jongi bingila ko kenat ban don hang ni kum ki khon kan thei jong ka ban pendap ikan ka program nak benta ka JINGRAKHE ya ka Women's Week but Women's Sunday jong news nem arajar pun rio mi yu ingi kum bingilong ko trai ba ingi scam balang ba kan ka program ka bangingi penbet kum ka Jingiaseng Kynthei Synod kan dalong ka JINGRAKHE yang ngi nengkong ki ban hang ni ba kum ju ri ki tu baro ki ban pet ikan ka program lengba kan ka channel ni ai ngu ime try nak mata ke jing don rekat jom me bat ngi hakani ka por bat lang bakani ka program bar ko we ni pani ngu idam mikini baro kerteng ka im ko jong try but no pen ibe Jesus Christ amen te menta ngan pen itho shwa ya ladi bat ru ya kini ki beran menta lang bat nga kum ka team na ka Jingiaseng Kynthei KJP Synod Pdeng badru ya baro ki participants na ki Jingiaseng Kynthei Presbytery baro anru teli jong ka Synod tinung kong apun itho ila dia nga dei kong Bahundalyne Mawroh nga dei na kala imkhra Presbytery bat ka Jingiaseng Kynthei Synod kala ibit banjit yang nga bangan long quiz master na ka mentakan ni ka quiz competition ha kan ni ka janmit nga don rengkat bat nga ya ikong GH Karbuki iban long timekeeper nak bentakan ka quiz competition ba kum ju ru i kong saralin karkongor iban long scorer iban bu ki scores jong kan ka competition dia mentapan ngan wan ngan pin ka itho ipi ya baro kini ki participants ba ka por bang pen itho ipi so bahab syurat tang ka kitiban pen i arang ka khot kerteng ipi haka team A ngidon ya ka Khad-ar Blang Presbytery but ki nongiashim benta ki long i Mrs. SW Lamin but i Mrs. BP Dkhar ha ka team B ngidon ya ka Rapleng Presbytery i Mrs. Bisdalin Bina but i Mrs. Risila Kharsahnoh ha ka team C ngidon ya ka Mawkynrew Presbytery i Mrs. Mumtimai Mukhim but i Mrs. Shidalin Pungro ha ka team D ngidon ni ka Shillong Sepngi Presbytery i Dr. Mrs. Kane but i Mrs. Risuklang nong Dkhar ha ka team E ngidon ni ka Lamin Presbytery i Mrs. Kodina nong Plu but i Mrs. Joy Mary Sim but ha ka team F ngidon ni ka Mawkynrew Presbytery i Mrs. Morilda Karbangar but i Mrs. Balamon Marbanyang kini kidei ki nongiashim benta ha kan ka quiz ha kan ka janmit
Te syap ngan ya syaprang ban ye sedang ikan ke quiz. Ngakwa ban ai pi kat tu kat ni teli ki jingkerpat. Ke benengkong. Kini kinong isim benta barok lese kanang kapor ke pipin ya discuss. Ban ai ke juba. Sengo baha ban le jar-jari kata. Natang kerpat ika yeng. Ikini ki audience ki bron dekat bengi kan kapor. Bakin sengo baha ban long jar-jar kat baka quiz. Kadang ya. Pas sengo bahar kumbila request iway ni ki technical team ne bangin switch off. Ya ki mobile phones ki jongi la ningin bo ha ka airplane mode. Nang ta sakaway ke jingkerpat jongai kini kinong isim benta ka long mas sengo baha ban dapat baha yu microphone ka por pi answer ka por pi jubab. Kenang bangangan yu sengo ka jubab ka basai ka jong pi. Dia kuma pi i mentah ngini ngidon kini ki prize ki bingil akhre kum Jingiaseng Kynthei Synod. Bahak ka bekut. Hak ka bekut jong kani ka quiz. Ngindon ki winners ban ngindon ki runners up. Ki ban yo ki prize. Dia kumta kapor kala biang yengi mentah. Bengin ye poino syaka quiz. Don santeli ki round hakani ka quiz. Bat ngan batai ye pi kinong isim benta kat kum ke jingyat jong ki round. Ka round ke benengkong ka first round ka dei kata mi khot ka pass round. Ya kan ni ngan keli jing keli ye pi na ki sauteli ki lenong ki besakmat jong ka Gospel U Markos. Lai teli ki jing keli na ka menta ka way ka team. Ship how point na ka benta ka jubab ka badai. Sun point na ka benta ka jubab ka basyupas. Nang ta pindon kat sun second. Ban jubab iki jing keli jong pi. Ibu jubab menengkong. Bat nak ka benta ki babut ki bayak ka pas. Ki don tang ship how second ban jubab iki jing keli. Tika ni ka dei ka first round. Kami ikut ka pass round. Kajing keli ka benengkong. Ngan yat shwa sya ka team A. Sengap paha iki jingkeli ru. Nama ngandam kam ban repeat iki jingkeli. Ngan keli suki jai. Kenang wapin yok man sekong tuk paha iki jingkeli. Team A. Haka basdang ke gospel. Kumno U Markos U khot ya U Jesus Christ. Haka basdang ke gospel. Ngalak ban repeat tak sisin mo. Haka basdang ke gospel. Kumno U Markos U khot ya U Jesus Christ. Mentakan lek ke team B kadai ka pas. Pas. Jesus Christ dai kun jong blai. Good. That's the correct answer. Kadai ke jubab ke badai. Kun jong ublay. Piyo sun point ke team C ke yo sun point. Temen tapat. Hen poi ke jingkeli ke nak menta ke team B. Ki banakino ki jaka. Ki bila lek ban syak pen baptis. Ha uyo anes nong pen baptis. Ina. Judia. Judea but Jerusalem. Very good. Ki team C kila yok biang ke jubab ke badai. Ki yok sun point. Na Judea but na Jerusalem. Mentah ke jingkeli kalek cik ke team C. Menu ujisu ulawan syakalilaya. Team C. Tahu mentakan lek cik team D. Agaba ulas dang ya ka jingilam usdang na Galilaya. Team E.
In belabendi yau yo nes nong baptis. Very good. Sun points ya ke team E. Kiyo haka bapas. Hadin bala bendi ya uyo anis. Ujisu ulawan sya kalilaya. Menta ke jingkeli nak menta ke team D. Kat nusngi ujisu uladon haka riklau. Very good. 10 points ya ke team D. Mentangi poin ke team E. Ka A ke ketien ke balawan na beneng haka por ba ujisu ula kieu no naka haka por ba penbaptis yu. So bahae. Very good. 10 points ya ke team E. Mentangi poin ke team F. Kani kadi ke jingkeli benengkong ya pi. Den bu ula khot yu Jacob bat yu Yohanes. Shano ujisu lalek. Team F. Simpan keladur. Pas. Pas jika A. Saida. Pas. Galilaya. Pas. Siya Kapernaum. Very good. 5 points ya ke team D. Ula lek sa Capernaum. Hadin ke jingkot yu Jacob bat u Yohanes. Dan mentangin poin sa kejingkeli ke baar. Kejingkeli ke baar. Ngan sedang na ke team F. Team F kani kadi kejingkeli nam tajong pi. Manu balai sela ban penyap no yu Jisu. Sedang don kepor berkat bahar. Kata kali cakap pas E. Very good. Team E. 5 points nak menta ke team E. Menta ke jingkeli ke team E. Ke jingkeli ke team E. Hang no ulebi usyong. Haba ujisu ulayu E ya u. Very good. Iwe partner, iwe ilong wrong, iya right but iwe partner. U syong ha ka yeng krong. Very good. 10 points ya ka team E. Mentangan poin ke team D. Kabakumnu kahima kabomla banne. Hima kabiale markanti para loki kamla banne. Very good. 10 points ya ka team D. Kila jubab ika badai. Mentanga poin ke C. Manu balabam yu upupen I. Haka yeng jong bleh. Udabit. Udabit ulabami upupun I. Kayung jong Blang. Tang debit. Adu abithar. To ngan IP5, ngan IP5. To ki team B haka pas. Team B haka pas sila ban pendap ikata ka baduna kita ka answer. Team A. Sim David bat kita gi babut yu. Very good. 5 points ya ka team A. Temen tapar ka jingkeli ka baar ka lech ka team B. Ki A ki artli ki kam u Jisu. Keleng sau dong ka kalilaya. Ki ba U Markos ulayat ho. Anyalap ya gospel ban pynkreh ke bapang. Ngan ayah fi san nak menta ka tu ka. Jubab menta kan lech ka pas. Syakri. Pas. Udah yalap ya ke gospel bat udah pynkreh ya shibun ke bapang. Time's up. I. Yalap. Ona pas ngan ayah ka I san marks namar. Uya lap hagi senekok bat ube no ikiksut. Kita artali ki kam giba u Jisu ule kat kum gajing yat hu jong U Markos. Pynshong mi kan ni U Markos iwe life Hyundai. Menta ke jingkeli kali ka team A.
Ya nu na kisendran. Ba ujisu ulakot bunajes. Baka eiga jingmut jong gani kakerteng. Ya Jacob berionis kot benerjes bat ka jingmut jong kata kalong gikun pertan. Very good. 10 points ya kak team A. Mentang ladap ke jingkeli ke ba ngin point mentah. Saka jingkeli ke balai. Kani kan deh ke pass round. Pat ikan ni ngan sedang biang nak ke team A. Haka parsi unong bet. Haki jaka ki bakumnu usembai ulahap. Sembai ulahap ha rot lenti. Halor umau. Ha pedeng syak. Bat ha kendau ke babah. Very good. 10 points ke team A. Mentang poin ke team B. Ke jingkeli pi ke dekan ni. Ya ka banlei ba ujisu ulatung yaki Khad-ar ngut. Isu latung ya ki Khad-ar ngut senran bakin let ya ka banyalap ya ka gospel. Juru bakin let ya ki kamba. Aku bela pynkheh. Barkum ju. Time's up. Ngan ai pi half mo ngan ai tang 5 points tentang kata kejubab. Mentang di kejubab penkut ikan ni kejubab ngan pas ya ke team C. Pilak ni men ai kejubab ke ba purah. Ya ka banlei ba ujisu ulatung yi Khad-ar ngut. Time's up. Sekadi Ulatung ya ki Khad-ar ngut ya ka bakin ya dan lembatu ka baningkong ka ar bakin baun pa ya ki pandai jalam ka balai baun pynkheh ya baun pynkheh ki bapang bat ka basau ban be no ya ki suat. very good. 5 points ya ka team D. To ka jingkeli na ka benta ka group C. Ka team C. Haka parsi syapang ka briso. Kumnu kita kinong sumar beri kila le ya usyakri ubenengkong. Aba utrai beri ulapha haki. Ya usyakri benengkong. Ginok sumar beri kila sempat ya bat kila paknok sudah. Kila syok ya bagi paknok sudah kan. Tangan ai fi sun points minta kata. Mentangan pas ke tim di kalau pendap iwi bentai beduna. Ha kata ka jubab. Kila kem ya bat kila sempan bat kila pano. Very good. Sun point ya ka tim di. Mentah ka jingkeli ka lek ka tim di. Kumno ujisu ubatai. Syapang usembai ubahap harut lenti. Sembai ubah baru lenti gilong kita kibayot ngau ya kaktian Henry kibayot ngau ya kaktian Henry usaitan ulawan kumni banrong no nakadonot ka jongki. Very good. 10 points ya ka team D. Mentah syaka I. Sengap bahang ni jingkeli. Manu basyak jing it. Baki briu kila keli ya ujisu. Balai bagi senran jung kim ya syak jing it. Very good. 10 points ya ka team E. Mentah pat kecing keli ka lek ka team F. Kumnu ujisu ubatai. Syapang usembai ubahap haka kendau ka babah. Say so balai pausya andru pausya bat basis pasya. Ngan ai fi 5 points. Ya kata. Mentakan pas yak team A dikilaban ai complete answer. Ya kejubak berpura. Kiba syak skor ya kaktin bat kiba le ya ka. Bat kiba say so balai pausya andru pausya haduk sis pasya. Tangan ai 5 points ya team A nak mentakan ni. Ya kejubak ke basyai ke day ke dekan ni kiba yo snowy kata ka ketin bat kiba pedang ya ka. Bat kiba seiso uba lai pausya bat uba hendro pausya bat uba sis pasya de. Kata ka dekan juba. Ngilaya poi syaka bakut jangka round 1. Tementa ngasabahaban kerpat ya iskora jongi
bin sobha ban ai ya ka tali jong ki points hadin berada ika round 1. Aka round 1. Ka team A ka yo third life point. Ka team B ship point. Ka team C R point. Ka team D South Busan point. Ka team E South Busan point. Ka team F Sun point. Ta kap dang bun ki round. Kini ki bedang ya sa sha din ru. Pin saya catch up kan saya be na din kini ki bela yo sha khamat. Ka team D ba ka team E ki ba poi sha khamat. Mentangin point no sha ka second round. Ka round ka ba ar. Ba ka nir dang deh ka pass round. Ba ka nir ka di ka round. Ka bangan keli jing keli ya pi. Manu bala keren yi kini ki kitien bat hanu. Bat ikini ki jing keli ngala shim na ki lenong ki ba iwei haduk Khad-ar jong ka Gospel ke jong Markos. Kumju ahi ki jing yo points, shipho points na ka benta ki ba ai ke jubab ko ba direct. But sun point ye ki ba jubab hadien bala pas ya ka jing keli. Shipho second pin yo ban jubab ki jing keli ki ba jubab nengkong. But tang sun second ye ki te balik ya ka pas. Dan arteli ki jingkeli ki benengkong. Ngan sedang shua na ka team A. Manu bat hanu la keren ni kini kitin. Team A ngamon tu men long khoi. Hau bapang uji su la kren hau bapang nyong tholi. Very good. 10 points ya ka team A. Mentas ya ka team B. Team B kini ka jingkeli ya pi. Uya bam ya di Rapleng bat ki nongkrong bat ki ba pop ru. Takren lagi parisi ya ujisu. Dengan IF 5 points nam ta tu. Menta ngan pas ya ka team C de kala ban ai ka complete answer ka jubab berpura. Urang baling do bat kinong tho. Au jisu. Tingin pas ya ka team D de kala ban ai correct answer. Ulakren haki senran ke jong ujisu. Haki senran ujisu bat ujisu hakapor baki dang ya bamja hayen jong u levi. Hayen jong u levi unongkrong. Tingin pas ya ka team E. Ki parisi ki ong yo jisu. Pau ya song ya bam di lang ha yeng jong lebi. Ya kata kala dap jubab kila yo ki B kata ngak si wei. Parisi ki keren ha ki senran. Jisu. Kayang usiman. Team F on a pass mo. Ka pas team F. Pila ne man ai ka correct answer ngak ka jing jubab ko pura ba. Team F. Time's up. Team A. Thọ bat parisi Very ha. good. Ngan IP 5 points team A. Ki nong tho bat ki parisi. Ki nong tho bat ki parisi. Menta ka jingkeli ka lek ka team C. Menta ka jingkeli ka lek ka team C. Ka kerteng jonga ulong upai ba. Ka kerteng jonga long upai ba. Manu bat hanu la keren kini kiti. Ong ubre uba shong suit. Ha ujisu. Very good. 10 points. Ya ka team C. Mentaka poin ka team D. What shape tieng tang sungai. Manu bat hanu la keren kini kiti. Su la kren hau ujeras. Very good team D. 10 points. Team D. Team E. Pan nanga kat kabapamun tiengan ai hapa. Rot ha ka khon ka Herodias. Very good. Team E. 10 points ke team E. Team F. Ai ban pen kedang shuai ki khon.
Naba umdei ban shim. Ye ka jingbam jong ki khun. Bat ban bread haki ksau. Manu bat hanu. Jisu baat kanong kanan. Jisu ka jing hei kanong kanan. To ngan IV. Ngan IV 10 points. Tapi siang akwa bang niyok deka ba day sisa kat kum ka Gospel U Markos. Ti tim ie hilak ban Jisu ha katakan kaba kanong krik Kynthei kaba na krik ka nong sai ro pinisia. very good. Team ie ngan IV 5 points. Kisa share but ka F mar 5 points mo. 5 points. Teman-teman poin siya kali ka ba R. Kali ka ba R. Ang sedang na F. Manu bat hanu la keren ni kini kitin. Nang no nla pen kedang yakini da ukpu hang ni ha ka kenja. Jisu ha kisenran jong. Jisu hau Andrew. Time's up. Team E. Hau Jisu. Very good. 5 points siya ka team E. Manta ka jingkali na manta ka team E. Mano bat hanu la keren ni kini kitin. Ngayu I yakibreu kum kideng bakiyat. Kamay. Ubreu bamanla ha Bethesda. Hanu la keren ni kini kitin. Ngayu I yakibreu kum kideng bakiyat. Ubreu balayok kya anak jing matla hau Jisu. Very good. 10 points ya ka team E. Mentangin poin ya ka D. Manu bat hanu. Ngala ong tiah kisenran jong me bakin bekno ya u te kimla satya. La ong ukpa jong ubadan umansiam bom kuat ha u Jisu. Ukpa ubadan yes upun ubapang ubadan umansiam bom kuat. Time's up. Time's up. Tahu kalau pas. C. Ukpa jong ukna bapang bor ha Jisu. Time's up. Ukpa jong ukna uba don umansiam bom kuat ha u Jisu. Kpa jong kena ubadon yumen simbom nang kren ha Jisu. Very good. 5 points ya ka team A. Ukpa jong ubadon umensiam bom nang keren. Ha Jisu. Kalau nong bakandai kat nyu kat pra. Menta ke jingkali kali cika team C. Team C kini kali ke jingkali jong pi. Kawai kadang dunai ya meh. Tu khilet dia nak kat bamedon ai ru akibaduk. U Jisu la keren hau samlarang ba. Hes amlarus pa. Very good. 10 points siya ka team C. Mentangi poin siya ka team B. Team B kini kali ke jingkali pi. Manu bat hanu la keren. Hatu kabit ne ban ai khajna hau kaisar. Kilong do bar ki Pharisee ki kran ha u Jisu. Time's up. Team A. Ki nong tho. But ba. Time's up. F. Time's up. E. Lapa ayake Pharisee bat ikinong bot u Herod ban kali hau Jisu. Kabit na man ai Khajna Kaisar. 5 points ya ka team E. Ki Pharisee bat ki nongbot jong Herod. Kila ong ha Jisu. Team A kani kali kali pi. Naba habakin mi pat na ki bayap. Kim ya shongkurim. Lem ni pen shongkurim ya ki. Henry kum ki angel habeneng. Jisu
ula keren ha ki Parisi, ha kita ki Indo bat ki Parisi, ki nong thok bat ki Parisi. Pass. up. Pass ke team F. Pass ke team E. Jisu lakren hakisenran. Pass ke team D. Jisu lakren hakis sadusi. Very good. 5 points ya ke team D. Ujisu lakren haki sadusi. Umdei haki nong thok ki Farisi. Teman-teman ila poi sika bakot jangka round 2. Pi kwa bing yos ngawi ki score. Tang yos ngawi ki score ma. Hadian berakot ke round 2. Kerpat yi score ra jungi bin sobha. Banyak thok ki score. Haka round 2. Ka team A ka score 20 arpusan point. Ka team B san point. Ka team C arpo point. Ka team D san point. Ka team E lai point. Ka team F san point. Aku blesi bun kong sara. Mentangin poi sika third round. Kini ki group ki brang shadian ki dang don lat hi ban be dang don sa round lai round berak ni pementa. Third round kani ka direct question. Numpas kani. Hap juba be mafihi. Ya kani. Indon lai tali ki jingkali nam ta ka wei ka team. But ship ho point na kamenta ka juba ka badai. Ka por hiyo Khad-san second mencuba. Khad-san second. Ka jingkali ka banengkong. Ngin sedang na ka team A. Team A. Ki A ki dak ki ban bot ya kita ki banget. Katkum ki kitin ujisu. Kin be no yek suy. Time's up. Nagi audience dan balak menjubab ini jikali. Nama kani kam dai bapas. Manu balak ban ai kani ka jubab. Ki ai ki dak ki ban bot kita ki banget katkum ki kitin ujisu. Mdon mo nak audience ru tongan ai pi ka jubab. Kenang minim lek teli mo ngin yo ka jubab. Hak kerteng jonga kin ya be no iki soy. Kin keren de ki thelej bethamai. Kin ra no iki beseng. Balada kin di ai ru ke ban peniap. Kan om pen sniu ya ki ken. Kin bo iki kiti haki bapang. Bat kita kin kia. Khat riu, khat nyu khat pra. Menta ka jingkali se ka team B. Kumnu uyo anes ulabatai. Syapang uta bawan nadin jong Uta bawan nadin jonga. Bakambet yang bandem ban loj wat je ki cuti ki jong Nga pen baptis da ka Rema ndan wan pen baptis da men si makhui. Team B ngan IFP sun point nam ta kata. Audience pilak man ai ke jubab berpura. Mdon? Terada mdon ngan ong nak gini ke jubab. Don uba wan na din jonga. Uba kam krau bor yang kam de yang bandem ya ka ban loj. Wat tang ki jingte ki juti jong Kita ki de ki tin. Bu jisu la keren. I mean yo anes la keren. Syapang utaba wan na din jong Menta ka jingkali sya ka team C. Kumnu uta umensiam bom khoi ha sinakop ha Kapernam uplash pang ujisu.
Time's up. Audience. Kumno uta umensim bom khoj hasinakok hakapernam. Uplash pang ujisu. Nga ito ya me u ei melong. U ba khoj u jong u blei. Kata kata kijing pla. Jong uta umensim bom khoj. Hasinakok hakapernam. Tim di kani kani kijing kelipi. Tim di. Haba ujisu ong hakmi ka kami jonga bat kin men bau jonga. Upun buat dada ka ba ong kumno. Ulong hakmi kin men bat kin bau janga kilong uno ru ubanle yakaman ublei kita kilong ki upara jonga bat kapara jonga bat kakmi jonga dia. Very good. Team D. 10 points ika Team D. Team E kini kini kecing keli. Yepi. Unong ya tu lepa. Ulong ubom don burom. Tang hae. Kat kum kiktian ujisu. Tang halakari, halakikur, bat halakaying. Very good, Team E. 10 points ika Team E. Tang halakari, bat halakikur, bat halayeng ru. Manta siya ka Team F. Kani ka jinggali pi. Kumno lapen keladur ya ujisu. Hakmat kisendran halor ulum. Dengan ai ya ka Team F 10 points. Dia ringa kuat dengan ai ka jubak wapura na ta ka jing mentoi lang jung ibaro. Ho ki jan jung u ki long ki bat tengsan ba ki balik hadu kata-kata ong unong tho U Markos. Kat kataru mdon unong pen khoj jan ha ka perthei ubala ban penlik. Hadu kata ka jing batai ka jing keladur ujisu halor ulum. Ka jing keli ka baar. Jing keli ka baar. Yang sedang yang Team A. Balai berkisendran kim sim lalak ban bekno yu mensim bom nangkren bat bakelut. Damar yau bakum une la ban be tang ta jing duai bat kabasya jing it. Very good Team A ngan IP 10 points sam tak jubab. Ya ukun ja unie mlak mi no da ru em. Hendrai tang da jing duai bat ka jing it. Kendai arf kendai. Team B kan ide jingkeli pi Team B. Kumno uji su la jubab ika jingkeli syapang ka basya jing it. Kisenran man badang don bat unong lait kurem kim sya jing it. Nrei kan sepoi ka por ba endala shim no ya unong lait kurem hang ta ken kin sai sya jing it. Very good Team B ngan IP 10 points sam tak jubab. Ki kentian ki badon haka Gospel U Markos ngat puli ka kum bakalong. Kat baki dang don uta nong lait kurim bat ki kim la ban sya jing it. Hendrai kisngi kin poi habala shim no yu nong lait kurim na ki. Enda kum ta ti ha kita kisngi kin se sya jing it. Mentangan poi ka Team C. Hadin ka kamba ka jing penkhia yu breu badon ka keti ka bayap. Uji su la kenria no lembat la kisendran syaka duriau. Bat ki pai ba belin ki la ya but yu. Nakino ki jakah kini ki pai ba kelewan ban but yu jisu. Galilaya, Judea, Jerusalem, bat idu maya. Time's up. Dengan IV 5 points. Team C dengan I 5 points. Kecuba papura kalong kumjuk nasiliang ke Jordan. Nasyapang Tyrus bat Sidon. Kata kata complete answer mo dengan IV 5 points. Team D. Team D kini jingkeli pi. Kat kum kiktian ujisu. Balai ba Moses ulasya ban tho ikakot e no bat ban pelai no. Jisu uok balasya yaki bento ekani de namar ka donut runar ka jongki. Very good. 10 points ya ke Team D. Namar ke donut runar jong pi.
la tho ya pi hakani ka hukum. Shiposan. Team E. Kumno Jisu la le. Bat ka ka jubab jong u. Habaki parisi bat ki nongbot u Herod. Kila keli u hatu ka bitne ban ai kachna hau kaisar. Jaga suka hang ni kan kadur jong no kadona. Kalau kadai ke jong kaisar, ai hau kaisar, bala dai ke jong blai, ai hau blai. Very good. Team E, 10 points untuk Team E. Tu hau kaisar, iki jong kaisar. But hau blai, iki jong u blai. Khad-ar, Khad-san, Khad-nyo. Menta ke jingkeli kali cika Team F. Kani ke jingkeli jong P Team F. Kumno uji subla jubab. Haba u Jacob bat Yohanes kilapan. Tu ai yangi bengin syong uwei shika mon jong me. Bat uwei shika diang jong me haka buram jong me. Kumno la jubab. Kita kisendra. Jisu la jubab kamla ban long ban shong uwei shaka mon jonga bat uwei shaka diang jonga. Ndrei tang uta bale e kamon ublay. Audience? Audience? An jubab an pulih biang kan jingkeli. Kumno uji su la jubab haba u Jacob u Yohanes kilapan tu ai yang i bengin syong uwei shika mon jong me bat uwei shika diang jong me haka buram jong me. Persang la ka persang. Ong la ka ong. Audience at least kau i jingi fu jubab na fi. Nak mo? Ong la ka ong, menu pa kwa man ong. Hoi. Siteng la deh. Ki audience ku boleh shibun the 5 points naik ki audience semua. Ngan jubab ngan pulih ke jubab ke pura. Ba uji su ong kum ni. Pim tip ya ka ba pipan. Pila mandi na kata ka kuri ke bangangan sadi. Bat penbaptis ya piru da kata ka jing penbaptis da ka ban penbaptis ya nga. Kita ke dikitien ki jong uji su. Ke jing keli ke balai. Naka Team F. Naka Team F. Kamsuk tim ini ka jikeli balai kamsuk. Ngai skem babar apni yo correct apni yo 10 points mo. Team F. Ki ki kerteng jong ki para ujisu balajer kat kum U Markos. Ki ki kerteng ki para ujisu. Kat kum balajer kat Gospel U Markos. Jacob u Joses Time's up. And I have 5 points. Team F. U Jacob, u Joses. Mano bala man ong arngot. Ngi audience. U Judah bat u Simon kita para jong try. U Jacob, u Joses, u Judah bat u Simon. Henry u lai. Menta ka jingkeli ka Team E. Manu balatep biya u Yohanes nong penbaptis. Kesenran Yohanes. Very good. 10 points ya ka Team E. Kisenran jong Yohanes hi. Ibatep ya u Yohanes. Team D. Hakajing besai kisan hajar ngut. Kisenran kila hukum ki beriau. Ban syong syanya si kenhun. Kat kum U Markos kawai ka kenhun kadon kat nungut. Wei ka kanhun kadon sispa bat sanpo. Very good, Team D. 10 points. Ya ka Team D. Menta kajing kali ya ka Team C. Yang it's camping yo ikan ni. Kajing sle ayu. Baka Kynthei kala te ka kli ujisu. Kadabi alabastar. Kacing selek dabi alabastar. Cing ubi. Cing keli basuk ngau ka ban yo ika. Time's up. Kacing Kau dah mlak syuk. Tak ka jubab kalong ka jing slek bas ngur. Ka ba kordor
ka jingslek basngur ka ba Khad-ar khat sau lai pinsem. B menta, team B. Manu balai perta hosana long bala kerkhu ya uta bawan ha kerteng utrai. Ki pai ba ka kapor bau Jisu urung sya Jerusalem. Mafka ban yo ika jubab ka ba. Time's up. Mio semua. Ta. Manu bala perta hosana long bala kerkhu uta bawan ha kerteng utrai ka jubab ka Markos kalong kita ki bayat Hasua bar kita ki babut Nadin. Hoi ka dai fi ong fi pai ba handai ka iki exact words ki buong Markos. Kita ki bayat Hasua bar kita ki babut Nadin khat wei khandai. Team A kan ni jingkeli pi. Ka ai ka ba kita ki Kynthei ka layu I. Habakil babsut te hakata ka jingtap. Lai away samla pynshong ta. But bapong na kijain kibali. To kan I 5 points. Time's up. Kan I 5 points si team A mereka complete answer kalong ya usamla ubashong syakamon. Ubal kup ya ka jain le ba jinsur. Kata ka deka complete answer. Dia mentang hilap poin syak bakut jong ka round 3 ang kerpat I scorer bin so bah ban I ki points. Ka third round ka team A ka yo khatsan point. Ka team B khatsan point. Ka team C san point. Ka team D lai phau point. Ka team E lai phau point. Bat ka team F khatsan point. Kubre sibun kong sarah. Nang ya be. Kini ki benang darsyadien du. Saya be nah kani ka round ke basau. Ka round ke basau kam juat hi kendian. Tang filak ban skor nang ni. Ba kani ka round ke basau kadai ka memory verse. Memory verse bat umlak ban pas. Tang ka wei ka jingkeli nam ta jong pi wei. Bat pi don por cut sun seconds nak mentaban ai ke jubab. Nak mentah ke jubab pa pura pi yo cut sun point. Nak mentah ke jubab ke bangan ai pi ke first hand pi yo 4 point. Bat lada pi jubab ha ke second hand pi yo sun point. Kini kili ki jingkeli. Nak mentah ke A. Kani ngan lek kum ni ngan ong pi kata ka verse, kata ka lenong kata ka verse, pin ong ya kani ka dekat. Ong lendet ya kani ka dekat. Lada pi ong ba pi mlak ban ong lendet pin ong ai nga ka first hand. Ngan ai pi ka first hand. Padahal pi alap jubab ka first hand pi ayo 10 points. Ba kum ta ter. To mentanak mentaka team A. Ka lenong ka ba pra ka dekat ka ba lai fun riu. Kalau nong ke bapra, kada kot ke balai pun riu. Team A. Sen. Naba ubriu. Dabao. Time's up. Audience. Silap ban ai. Halor katu first one. Very good. Nagi audience ayo biang 5 points. Ta. Naba ubriu un mentoi ayu la da uyo ika perthai baro bat unduk no ela kamen sim. Mentasya ke team B kani ka memory verse jong pi. Kala nong ka ba khat lai ka da khot ka ba lai fulai. Pasen. To sumar. Tu sumar bayo undu unrong no
Time's up. To sumar, to syarai, to duwairu. Naba pimtip lanu kalong kata kesengi. Tak kadi kata kot. Nak menta ke tim C. Kalau nong ke ba shipho, kada kot ke ba sauhusan. Namaru jisu lo ong am chimlawan changni ke partai ban yo syakri hende ban syakri bat ban pen im ki bobo. Ni ban siu spa nam ta ki bobo. Tongan IV. Ngan IV 15 points team C. Please applause for team C. Ki khampan hen ki ong bet. Naba shisha ukon ubreu shimlawan ban yo syakri. Henry ban syakri. Ban ai ke jing im. Bat ban long ka jing siu spa nak menta ki babun. Kata kadi ke complete verse mo. To ka team D. Khad-ar arhusau. Len nong khad-ar ke khad arhusau. Fasil. Namar kata nga ong happy. Kadang second hin ru rafiko. Baki ki baro kat ke bahipan. And namar katang ongapi bagi ki ibarok ki bapipan haka kerteng upa lada pingeng pinyop Pdeng. Pinyop Pdeng ya ke itu. Tongan IP 10 points. I mean 5 points. Ngan ada ka 5 points. Handa ki kentien ki bade sya kilong kumni. Namar kata nga ong api baki ki baro kat pinpan haba pikir pat tunget bapi Pdeng. Kita. Dia pin sayo. Kata kade complete verse mah. Taman tangi poin ke team E, memory verse, team E. Lenong bakhendai ke dekat balai fulai. First hin, kelet sadin jonga. Kelet sadin jonga me usaitan naba mem sem suit nyau yaki tien jong ublay yaki ba ublay ukran rei me ken yaki jong briu. Very good ngan ai. 15 points, I mean 10 points. Ya ke team E 10 points on the first hin ki juba. Kelet sadin jonga me usaitan naba mem nyau ki jong ublay. Henry tang ki ru ki jong ubriu, jong ki briu. Team F. Team F. Lenong bersipau ke dekat bar puai. Uji suti haba ula kemi ha ula sngau ya Tadi first hand. Second hand. Time's up. Sampan second hand rekadang ke second hand ru. Tangan si ong ikan ni, uji su ti haba ula kemi ha ula sngau ya ba ula ong ha ka wei ka dang duna ya me. Tu khelek. Dia nok kat ba medon. Ai ru haki baduk ti men yok ka chicken show ha beneng. Tu ale dara ika ding pna. Tu bot ru yang ha. Ti kan ni ka fourth round ru kala kut. Kong sara skora so bah kan ai ki points jong ki ba yok ka dika. Ka fourth round ka team A ka claim your point, team B ru claim your point, team C hat san point, ka team D san point, ka team E shipho point, but ka team F ka claim your point. Aku boleh sibun kau sara nam tak itu ki updates. Mentangin poin saya ke last round. Kini kedai ke rapid fire round. Kini kijing keli kindon ku shpoteli nam shpoteli ka ono shpoteli nam tak away poi ka team. Sun point nam tak away ka jingkeli tapi yo correct answer. Teka ke ba pinle ka long ba pinjet ke na pi arngut mano ban shim ka benta ban jubab. Ya kini kijing keli namar hap dang kam ta iway. Namar ha ka 60 seconds tang 100 second. Kendon shpoteli ki jingkeli. But lada pimtip pidi ben ong pas kena man keli ke next question. Lada pi sangap laga sangap kapor la dang ya ino. Tang 20 second la kut. Mo. Te team A pila jet yenu. To Iwanda naka team A inong juba. Team B
Tim B mana? Kong Risila Kharsahnoh. Tim C. Mumtimai. Tim D. Dr. Khan. Okey, nanti. Tim E. Kong Kodina. Tim F. Tim F. Balamun. Kong Balamun. Komentar. Kong Wanda. Sahabat bat begitu mikrofon. Haka marjan bak kesentur ke jong pi. Bat pilih mencuba sat-sat ada mentip obek pas. Kini kita gijing kelin nak komentar. Ke tim A. Rapid fire round. Hang no uji su lala ikamba ke menengkong ke Gospel U Markos. Kapernaum. Good, correct. Uji su la dan rekat ke riklau bat ki merat klau bat ki angel. True or false? True. Very good. Kumno ka wain kan le ya kalwas ni ke berim. Kan pedang ya ka. Good. Kat nungut ki sendaran uji su le lam sya ulum berjerong. Laingut. Good. Kat kum kelnong ke bakat wei manu belawan sya uji su ban keli ya u de ka bor ayu mele ikni ke eru. Pas. Memlong jengai nak hima ublei uji su la ong haurang ba sinakok. True or false? False. Good. Ka ka nong ba uji su la ong syapang kata ka Kynthei ka bala penslek yu habetania. Ban yalap ya kani. Ban yalap. Ya ka ne ka jing ban ken mau ya ka. Good. Ki kerteng ki hon jung Simon. Uba penba i keding panau uji su. Pas. Upilat ukwa berpenrem yu uji su. True or false? False. Good. Pendap ika jaka ka basuda. Hadien kata ula pau hikat wengut kat bagi dengi syong bam ba ula penrem ya ka dash. Bat ika jing ka dut jongki. Ya ka jing bom ngai. Very good. After 10 questions, ki team A kila jubab ya badai wei ar lai sau san riu nyu pra na kasifo. Very good team A. Mentaka team B. Kini kita ki jingkeli pi team B. Ka Gospel U Markos ka sedang da ka jinget hu i ka jingkai u Jesus Christ. True or false? False. Good. Ka ika Jacob u Yohanes na Pembaptis. Sniut. Bat Good. kapan pot sni. Manu balai alam nok kerke u Jesus syakari khlau. Sultan. U Jesus lah hukum iba pangjang thok le balai yok cipun khia ban flash pangjong u. True or false? False. Good. U Jesus lah walam yu brio ba matla syabar kata kasnong kenang mapen khia yu kasnong ayu kata. Pas. Kat nawat kisendran u Jesus lah pha ban walam ha u yu khon kada. Pas. Balai bikirang ba reuniam juki jiu kim shim la kem yu Jesus kat ba udang don ha ka temple ha Jerusalem. Kishipting yo pat ba. Good. Ha Golgotha la ai yu Jesus ka ba thang bandi. True or false? True. Da kinu kiktin Jesus la dumok yu mensim bam khot ya ka sinakok ha Kapernaum. Jiat ka wei ki ba correct nang ni. Wat pun shitom yu nu brio, wat jam me tu mi no na u. Kelik pet no ka duriau. Kilit pen no sakaduriao. Ka jingka ju ka temple ka Khad-ar liang ha ka por ka jingyap u Jesus. True or false? True. Good. Wei ar lai sau san. San na ka shipo pi ya correct. Team B. Menta ni poi ka team C. Team C. Kini kijing kili jopi. Ki para shnong u Jesus Nazaret kila kemen ban yu u Jesus kum nong yelam niam. True or false? False. Good. Ki ai kijing ba mu Yohanes na Pembaptis. Puj klau. Puj bat kangap klau. Good. Hang no u Jesus la yelap nengkong ga gospel. Hakalila ya. Good. Kumno u Jesus la jubab iktu kita bakeli kisendran cung u balai bu ya syong bam bat ki nongkrong bat ki bapop. Pas. Uai orang bak leng doh ka por bu dibit larung ha ka yeng u balai ban bam yu pu pen i. Abita. Good. U herat u Joseph tieng yu Yohanes samar utip bu ulang breu ba hok bot ba khoi. True or false? True. Good. Latam Khad-ar tukri haden balap sai kisau hajar ngut. True or false? False. Good. U Jesus la ong ba Petros la len yu laisin habom un len yu laisin habom pat riu siar nengkong. True or false?
False. Good. Pendap ika cakap ke besudah. Henry kia ong hakan yam ke jinglait. Yo bakadash ki beriu kan long. Pass. Uji sulami ipat ubapau ulam balami ipat upau nungkong haka Mary ka kemi jong true or false? False. Good. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Piyok prana ka? Shipo. Very good. Team C. Matash ka team D. Team D. Ka A ka ba uyonis la yu I ka ba ujisu la keu no naka Ulayu i bah balapli ya ki Bdeng bad umensiam ublay ulah yara ka dorja ka paro. Good. Usimon bu Andrew ki kidang yale ayu ka por ujisu la khot ya ki ban buot yu. Kidang ya sedang ban penhap ya ki jar. Hadian bu ulami na ka sinakok ka Kapernam ulale sayeng jong no ujisu. Sayang usiman. Good. Mano balay tu lupa da ka ba ong kini ki brio ki buram yang adalah krimyang sentur. Reka do nuot jong ki ka jengai nanga. Devin. Oh Isaya, sorry. Isaya. Good ngan ai kata. Pendap ka basuda. Ujisu la seneng i kata kal air. Bahkan long jaja. Good. Ujisu la adong yu ta babek no ikiksu ya ka teng jong u. True or false? False. Good. Ubartimayas u kun jong no. Timayas. Very good. Ujisu usyong ha kun kada bala walam na Bethania. True or false? False. U Joseph na Arimathaya. U Joseph na Arimathaya. Joseph ubana? Arimathaya. Ubatab ujisu. Ubapanya kamen ujisu banitab. Batab hi ujisu. Tangan ai. Labatha ikisenran bikin let Galilaya bani kendo ujisu balam ipat. True or false? False. True. Come. Tangan ai ta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 out of 10. Okay. Very good, Team D. Team E. Team E. Balay bu Jisu umsya kita kiksoy ban keren. Ho u. Good. Kumno ki brio ha Kapernam kila sengawi ki jingikai ujisu hasinakok. Ciet kawai nang ni. Kila sengau bitar, kila sengau artatien, kila sengau kendit. Kendit. Good. Yano ujisu unle rany haba uwan haka buram ukpa jong ulem ki angel bakhuy. Yano ujisu unle rany haba uwan haka buram ukpa jong ulem ki angel bakhuy. Pas. Ha ulum jing kaladur enok bar Moses kilawan pa hajan ujisu. True or false? True. Ka ai ka ba utrai beriso ule hakita ki bla penyap yu khon jong u. Ka ai ka ba utrai beriso ule ya kita ki ba penyap ya ukhon jong u. Kuni no ya kata ka brisok bo ai no iki ka we. Pendap ika jaka ka basuda. Nababun kinwan hakirteng jonga ki daong. Manga ukris bat kin syukur sebun. Good. Ka ai ka ba Jisu laong hau ding dembur bom don so. Nom yo bam so nom don so bat bam so nami. Good. Day unoi thul opa Daniel ubakran spangajing ijili ba penduk. True or false? Daniel. True. Kumno la batai spangata ka jaka ka la pynkreh ka jing khawai niam ka jing lai. Batai ka kamera ka pynkreh ya ka jing khawai niam ka jing lai. Ka kamera ka bahandeng ka bala don ki jingbu ki jing sat ki di kamera ka bapen krep ha. Good. La sat na phna yu Jisu ka por lai beje. True. Or false? True. Good. Wei alai sausan riu nyo na ka shpo hiyo team E. To in poi team F kan ka last no. Team F kini ki jing kali pi. Ka ai ka bala jah ka yeng usimon andala janmiet ti habala sep ka singi. Singken kurim ugu siman kapang kisho. Kata ka ba mi no na ubreu kata ka yung pentikit yung ubreu. True or false? True. Good.
Ka ai ke bo ubarti mayos ulale hadin bol yo imat. Lalai ban benaj. Pendap ika basuda. Tu pinya dondash haladi ladi. Tu pinya sukru parlok hi. To pinyadan. To pinyadan ku. Dai u Petros bela pen i hau Jisu utau deng dembur ubala tim, uba ula tim, ba ula yap terkong no. Pendap ika jaka ka basuda. Tu kiar nai taki nong tho ki bakwa bandash haki jankup bajunsur bat ki jingu haki yo. Hakanu ka sengi bagi sendan kila keliu Jisu hang no memon bangin ikre ba men yo ba mi kan yam ka jinglat. Haka step hadin bala kem yu Jisu shano la pha yu. Bilan. Utau samla bala bot yu Jisu ya baki la kem. Ula kup bahai kata ka janlinen bani ba ula pet yap no naki true or false. Hakal ko tha manu bala ong shisha uni ubriu long khon jo blay. True. Hagol ko tha manu bala ong shisha uni ubriu long khon jo blay. Manu ba ong kini kite. Ta kijingkeli la dep totally. But team F ki yo correct. Tang ka way. Ti mentang ila poi ka bakut trong ka quiz ka Inter-Presbytery Quiz Competition. Ngai scam bang ila yo shibun ke JINGRAKHE na ka quiz ke bingidan menta. Desi ka alang perus pa ingi ha ka jing tip kham bahai Gospel U Markos. Ngaru ila di ngala yo shibun ke jing mentoi ha ka bang pynkreh ya ka quiz. But ngai scam bakan ni ka quiz competition ke bingi penlong menta ka janmit. Kan long duk JINGRAKHE ya baro kiban page ikan ika program lang baka YouTube channel jong ka Synod ka Spine Network. Ti hakan ika por nga ai kublay ya baro ki participants. Pila ya le shitom, pila ya kre shitom. Pila ya wan don bapila, don pimla amjulay lay. Ka participation kalong ka badan kam hadu kata-kata ublay nang kerhu ipi pinang ya shaprang nang pule minot ika tin ke jong blay le se pinye yo biang sa sisin bandon hakum kini ki program bangin ya keli halor ka tin ke jong blay kalong ka tin jo blay kalong shisha kata ka bangi don kam hadu kata kam tam hini ki sngi ki basniu kum kini ting ai ku blay kitu ki ba le bha ngai ku blay kitu ki ba kham le baharu pineli phai se yeng sesam jong pi ke jing suk ke jing kemen blay ngor khu pi hoi ngamla ru khlam pau ke jing sengongu ikini ki arngut ki officials jungi hang ni ikong hana ibala le ika timekeeping ba kumju ikong sarai ibala le ika scoring pas sangkat tuk ni por kinda dep khenyi kini ki points ngin sa yo ika result but ikermen hi ba kata ka ba le hatam katakan yo ika prize pin dia le saying pin kemen ni ke ayu pila le andai to nang yai ksai to nang yai pule ka tin ka jong blai ba pin la ban yale ki basni ho ni ka perthai te amla ro klam ai khu blai ye ka team na ka Synod ki la ya sha ban ngila ka nok entah na do menem step hadu mentah ting ai khu blai ye ki ru iwei pi iwei hak teng ka jong Jesus Kristo pinang ya sup pinang ya san pinang ya roi pinang ya par na ko bai ka sngi sha ka wi pat te ila yo ika result in kut pau ika result ta to na kene ka competition ka Inter-Presbytery competition kene ka dai ka result ka quiz ki winners ngidon ki winners but ngidon ki runners up te sedang runners up mo tong isang runners up try di manu runners up manu ba runners up runners up kadai ka team D but ki points ki bir kamai ka long shispa laihusan points ka team D kadai na ka Jingiaseng Kynthei Shalong Sepngi Presbytery. Congratulations, Team D.
play le bah ublei ungker KJP te manta ke winners pat ta ka winners jong kanika quiz competition ka dei ka team E da ke ke lakamai shispa sanpo points but kini ka team E ka dei na ka Jingiaseng Kynthei lai Inter-Presbytery congratulations ka team E oi ngan shia thu kinomi prize ngan shia thu ka third place la le bah kini ru team A ki yo shispa shipo points ki ka Khad-ar Blang Presbytery but ka fourth place ka team C ki yo shispa points na ka Mawkynrew Presbytery but ki audience ki yo adu shipo points na ka ni ka quiz competition te hakani ko por ngin yo na ka prize distribution kum tanga karpat ya chairperson jongi bin so bahaban ai ya ka prize jongi winners bahadin kata nga sakarpat ya vice chairperson bin so bahaban ai ya kini ki token of appreciation ka Commission Synod ngidon nak mentabaro kini participants ki bamyo prize nga sakarpat ya vice chairperson man le kata mentangan khot kong Eston song chairperson jong Jingiaseng Kynthei Synod bin so bahaban ai yakini ki prize sha kini ki team ki job team D so bahaban team E ki bayo ika first prize Tay thap ktikin nak menta team E congratulations ublei nang ker khui fikir hai menta ki runners up pat kadai ka team D ker pat ki so bahan wan shim ki niki trophies ki jong phi Tanya thap kti nam ta ka team di ru runners up congratulations ublei nang ker khui phi kum ju kublei shibun kong mentang khot vice chairperson jong Synod bin so bahaban ai yakini token of appreciation nak mentabaro kini ki team in khot shai team A so bahaban wan team B team C mentang team F so bahaban wan tangila ila ada pendap iki kambaro kuble shibun kong
Kublai shibun, nam ta jupi iway. Kita khot jong ke isi, kita la shong yesha slam. Rengkat bagan ke quiz, bleng ke kulang ye pi baro. De sastin kublai shibun ni kini participants, kublai shibun ni kong Sarah, kublai shibun ni kong Hana, kublai shibun ni baro kat badan hang ni. Ublai ungker ku ye pi, tole ka basok ka basan. Bahkan ni ke por bang las dang de ke jing duai, ngini pen kut da ke jing duai. Tingkar pat bang ni yang lang baro, angkar pat i ex-chairperson jongi i Mrs. G Dkhar bin so bahaban pelai ingi da ke jing kerku penwai. Yung tuai. I aingu me try hakani kapor. Na kapantang ni kapor kapokodor. Habakum ki kon ki jong mi na kiniki Inter-Presbytery kilayo ya kaban shibynta hakani quiz. Ngiduai try hakaban men kerku iki iway piway. Ban ben kerku ru yingi kibadon hakani kapor. Benginang la try ya kaban yai pule Batista ya kakten ke jong mi kabalong shisha ka jingbam ka bakan jamasim. Kabala atrai ban yerap baga jing im bagan jam sim jungi bada ka bawai no to da ai baga jing it ba ka jong blay ku pa ka ban ne na bom jukut shibam jukut ka jing ai ka bada biang ka jong try bonong penem jungi Jesus Christ lem baga jing slok ba thang ba pen dengan ba pen sai bo ka jong masim ko to ai bikin ne lai ngot hawai kinai long lem rangkat bat gas Synod Pdeng jong Jingiaseng Kynthei hi barok we lembat ki balang barok ki badon ya ka ban rakhe ya ka Women's Week but Women's Sunday hakan de ka tayo ka banwan ban long lam rangkat lu kumju bat ki khon ke jong me ki badon ha KJP assembly hi barok we bat kumju ba ki ru kho ki bia sangkarpat ya ka kerteng ke jong me hang ne bat ha ka leng sat la ka prathei na du menta bat chadu ki arta bom jukutro amen.